gospel kat kumulukas kalong basan kat khot kabankong kalajiati kat ba pat ba ulitur syau ya kabanyo singaw kaktin jong blay ba uhi ulayang harut kapung ga Nazareth kaktin ga jong blay ka ong hangni ba kini pat ba kidon apdang ga jing trang ga jing sliang ka ba hado kata ka ba peni hangni ba kilaya tur syau juskus panyo singaw ga jikai ga belong na kaktin ga jong blay gaji kai ga belong sya kata gaji kai ga ba ai jing hun yaki ga ba ai ji kai ki ha ga ba kinla ban im ga gaji im ga belong kat kum komon ga jomblei bat ka bangyo i hangni kalong ba kini gi pai ba hangni kidon sya ta ga jing trang ga jing sliang ga ba hado kata ga ba ngimla syoban batai hado ba kilaya tur sya ujis kres ji ka ban yo sngo ya tin ga jong oblei kini gi gi sngi gi ba khado ka bangi im ba don kibru kibom sengotenat ban sengap ya gaji kai na gaktin ga jomblei don kiba sengotenat ban sengap tangi ki gi ba penberngya ya gaji mut berkat jengki ya gaji im gaji don kiba sengotenat ban pek tangi ki news perthai pat kata ga dai gajing shisha ka bang yu hagini gisi ga bajia ban yo sngo leni ban sengap ban don ta gajing trang gajing sliang ban yo sngo ya gaktin ga jomblei kalong ka ba ado kata duna kalong kendiat kibru kibron gajing trang gajing sliang reki babon hi lada kerentang sau peung nit kimla shu ban sengap ya gaji kai na gaktin ga jomblei lada ngi pej hang ni kini pai ba kia bot yu juskes kia bot ngimtip kanu kanta kia bot yu juskes tang ba baro shingi kini kibru kia bot yu juskes kia tor ya ga ban yo sngo ka sngo si kalong hagini gisngi ba don ki khon kristan ki ba thaj ye ban yo singaw ge jikai na gaktin jomblei ki ba thaj ye ban sha kai he ki we ki skri ge jomblei ki ba thaj wat ban puli ke ni gaktin ge jomblei bat kata ga de ge bui thap ge jong soitan ngakwa ban ongi phi ki pro ibjinga kat no wud deng jong phi ki badon sha ta ge jing trang ge jing sliang ye ka ban yo singaw shisha ge jikai na gaktin ge jomblei kini ki pai ba ki lalong kanu kusan am ta jonga bat jong phi bangi singaw thu ba kum ki kirtan gidon kam bandon ye ni gajing trang gajing sliang ye banyo sngo ye gaktin gajong blei ye gaji kai ne gaktin jomblei namar ba klem gaji kai ne gaktin gajong blei nginomla ban yaj ban im kat kum komon gajong blei nginomla manlong gajing ger khush ki pat kim seng di bukodor don ki bru na kadaw ba kim tip ye gaktin gajong blei kim don ne gajing tip ne gaktin gajong blei ki jot no ki sha elam baklano ki sha kai baklano don kiberu kiba kum kita kiba ngej ki bobdon nongrim kiba ngej kata ka jingej kalong ka jingej bi khlem da tip ga jing sha ka tin ga jomblei ka dang kolong ba kim don ga jing trang ga jing sliang ka tin ga jomblei ro ko ong ye kata Hosea ba na ka dang jong ga jing no bomdon ga jing tip ye ka tin jomblei ki khon Israel ki jot no kalong kom ta thik hagini gi sngi ba don chipon ba kiberu hagini gi sngi ki ba kiba sha elam bakla kiba jot naga daw jong gajing bom tip ya kaktin ga jomblei don kiba mla ban ap ya gajing doa ya ga jubab ka bana oblei ha baki doai ro ka daw kolong ba tip ya ga kaktin ga jomblei om don ka gajing tip ya ga kaktin ga jomblei ringa kwa ban ong pi ki pro ibsinga hani ka por bomta ba ngidon kam sha ban long kibiru ba trang ge basliang ye ban yo sngo ya ga jikai ga kaktin ga jomblei da ga bangi snap nagi skri gi jomblei daga bile chki jing senglang daga bangi page nagi social media mo tangi ka bangi deban page kumjot ro daga ba khamtam daga bangi puli ya ga ktin ga jomblei dalade ha bangi puli ya ga ktin ga jomblei kumut bangi yo sngo ya ga ktin ga jomblei ya ga ba ublei ukran yang ai phi ai bangin long kita gi khon ga jomblei ki batrang gi basliang ya ga ban yo sngo barbor ga jikai daga ktin ga jomblei khnang ka bangin la balong ga jing shai kamlu shigipat kim sim gi bukodor ublen karkhu